Hakane ke video ngan pencai pi kumno ba pyndonkam ya uni usili kajal. Ya uni usili kajal pila ban yo hakapor ba pila thi juti ne le thi jeng thian. Tepe ya kane ke video hadu ban dakon pensayo shibon ke jeng tep kumno ba pyndonkam ya uni usili kajal. Uni usili kajal uyarap na kajing sngam. Kum kanu kasa lada ka mobile jong pi ka hap apa pila ban bu ya usili kajal mde tangwai bu sanrudli hapo plastik bat sa set khop yak to plastik on nai panai air to plastik thep yak mobile bu shimit armit u kham yarap bania u kha kabar kum haki jan dhara muka pila ban bu utu usili kajal kum kenuksa phis thep ye ki jan dhara muka ki ksiar ki ksa apo sendok bat sabu utu sikal isili kajal sakhang khop ya sendok kamut kitu ki jan ki ksiar ki ksa ki nara ki jongphi ki ba phibu kamut kin kham duna na kajing khujrang kan namar yakatu kajing sngam usili kajal ula tanno kan kawai ru kumaki makasin ki kot kisla pila ban tangkhap utu usili kajal hapo kitu ki kot kamut kitu ki kot ki khamne ki kham bha kan lada phibu usili kajal kumaki jan ki ba phiphong ru pila ban bu utu usili kajal shubu phibu jan almari te bu utu usili kajal hapo hang tu hatra jong kitu ki jan jong phi kan kamut kitu ki jan jong phi kin num sngem namar ba lei ba utu usili kajal ula tan kan jing sngam te nang ne shakhamat lada phiyo e utu usili kajal lada phi thi jing thien sabu ba no utu sapenan kami utu hakar kom ka badai namar usili kajal ulong uba bayarap shibuan yangi lada nginang ban pyndonkam ye u te tangkat ni ki jing penchai shapang usili kajal te lada phims ngothu phila ban comments yanga haki comments box phila ban ong ban ngan batai khamsai kan lada phims guthu kumno ban pyndonkam ya usili kajal te khubli shiboni phi ki nongpan tengin second pat ha kawai ka video